Ka janmiat ka besuk bakmen ni pi baro ki palok nong page sa sisien nga pediang sngova bing pi syakani ka program jungi ka street talk ka program ka bangi kren chapang ka bha kamiat ka roy ka par bat kumjuru ya ki thleu kis ar bathar bashon ya ka jalla jungi hi baro kawai ka juai ka long kata ka snong ka ba itnat ka ba ipu iping bat ka ba khut basuba nadu kulong kuma hendrai kabasmosi kalong bakat nang mi kisngi kala nang iutung. Bat kumta kata ka pang ka bangidon banginya kren ha kani kapor kadai syapang ka garbage politics ha jawai. Hendai ha shwa banginya ya chakmat bat kani ka pang pedeng tunginya pechwa khendiat ya ini jing penidur bangidon na bentajong pi. Nadu kulong kuma kasnong jawai bat kari jantia hi baro kawai kadai kawai na kisnong ka baju banana bha na benta ka jingkhut jingsuba jongka hendrai ka jingkordet ha kani kasnong kalawan hiar sendat ha ka ba ka yaw musiang bat kiwai pat ki yaw ki hat kila kalalong kum ka jaka brat yaw nyut lingba kisngi bat ki benai kani kanyut kalanang kenton arsut Katkum ka solid waste management rules arhajar kat hendreo. Kaan kalamana bat khang persya benbrat pathar ya kajaklia ha ki jaka patba ha kinala ki yau ki hat ne ki wadut da ununu rishmat ne da kanu ka kanhun. Ladalap onsa syadan kuna bat syapen shitom katkum kaan. Hindai kabalingo kalong pandan kuna yano pat on pinchitom yano habaya ka jingpen kanyaan lalam khmat chwa da ka sarkar lingba ka jingko traikam jongka lingba ka jawai municipal board hadian ba ka dorbar tembang yaw musyang bat ka jinge trailang bat kipat ba kinyut na khmat ka Thomas Jones Synod College jawai bat nakmat ka DC office hajawai laweng no Hendrai kajaka jong ka Senraj parking lot kala kelalong kajaka bernyut ya kita kinyut da kibnai kila ya wat ya kajaka bernyut Hendrai pulom kijing tumu baro wala ladon usam larang ba ubalawan chakmat ban ai yala kajaka ban bread ha ka krem dawyong ka ilaka sutenga kala khang persya namar ba kala ban keta ya ka kot ka kia hadin habut ya kani ka mamla la ujoru sha ka yeng bishar ndai wat ka yeng bishar kamla man pendat ya kani haduk menta kalong ka jingkeli ka bae ndai nyhap ban keli ka ai ka lawai jong ka jawai Ngidon ha kani ka studio jongi ya ki riu shampang balasan bha ha ka perkhat perdan badru balano senyang shibun sha ka imlang saalang ngan pinitu shwa ya panelist baningkong kata ya iba OR Shalam ibadai president jong ka Senraj badru ibadai retired assistant professor ni pedang sobai phima ngidon ru ha ka studio jongi ya iba Alan Yangti ibadai i presiden ka sinjuk ki wahe chnong jawai ni pedang subhai phima bat khadu ngi don ru ai ba reading war ibalong i way na ki muktiar barat ba jong ka jalla ba jong ka ri barok wai baru ibalong ru i legal advisor jong ka ECC lani ka environment coordination committee ni pedang subhai phi ba reading tingan pasat chwa ka jingkali ka baningkong shaphima Skopa yal lamprang yingi ha kani ka dauba jong ka jingbun kani ka kanyut kanyer bat ka bangi khot ka garbage ha ka snong jawai kasdang nadu menu bat balai ka longkumnya ka problem ka badan ha jawai mde ka ba dang ha kene ki khandiat sngi ka problem ka ba yakando ginang snong jong ka snong jawai kadai la shipau khat asne manswa
Henry hakini ki license kelak deh sya ke headache. Ya baru ki nong snong ki ba song hapok ka snong juai. Balai ba kadon kajaka berat nyut ki thao no chet hai tai hamang kejai. Kawa dadap sign ke MOU haperti ke Juai Municipal Board wa ke District Council. Henry mtip na kayi gadaw wan ra ko yai ko hapok ka chnong hapok ka thao hatror iwa dadap pensnyau tho ya ke nong chong chnong yong ka chnong Juai o hap suki da ka service fee cha ka Municipal Board waro ke nong chong chnong gi yung go em ha Juai wa kam ju ya ki stakeholder ke bo to upat ya ki yaw hayaw mo siang Henry hagini ke asnem mi ite problem iwa parcha ke KSU ko em hai tai ha amlarem dai lang wa ki santali ki chnong Henry kata hadin ke jenggi penbaik ba ke district administration la ban berat biang hakato ko jok jaka Henry kene ka problem kayai ne hadin bala akut ke taimbang bala abo sak khang biang ti hapadang kene ka problem ba ya kendo ke nong song snong nga kum u nong song snong u badan ka jingkit khle kum u senior citizen u badan ka jingkit khle naga banta ka snong naga banta ka lawe jong ka jai ben riu ku jong ni ngala persang ban tho sa ka Juai Municipal Board sa ka District Administration hadin nang ta kawan ka jeng perkhat la ya ban biang han rai tang ha kindiat por sa khang biang kata ka problem ka kta sa ya ke nong song jong ka song Juai ngamban si ban penpoy ya ka jeng udor ka jonga ko open letter cha u chief minister badan buram jong ka Makalia u Konrad Sangma ha u bunai Januari Henry ngamtip JAU ya ka jeng tho ka jongi cha u chief minister kala don ro ka jeng karan ha po ka assembly ha ka ne ka last session but hadin nang ta ngapet ba ka pandemic hakito ki asnem kakta Henry don bok bom don hiu bom don garbage Henry Maria wan ka jengkot jengkia naka pandemic kila awan kamay kibriw na kaleng ki jaka jong karijentia nakasi banwan kamay jak po hayaw musyang sa hadin nang ta na iba kata ka jengkang bamsa ban beret ya kenyut ha kato ki jaka kabala dep don ka MOU kami ka jing ya kulmar ka bom tip naka e ka daw nga ha ka jing tho jong nga tho ka garbage politik nga tho Henry kataro kanam don jing kata Henry ka bangas ngau khia pat bangi kum kinong song snong jong ka snong Juai ngila ya join hand but the government of India nado arajal khatsau ha ka clean India movement jong the government of India ngi pengkhoj ya ka ba man tu license system ya ka yau ngi pengkhoj license housing system ya ki yeng ki sem ngi pengkhoj Henry kata ka jing pengkhoj ka jong ngi manta kala sya yo roj ha ka ni ka garbage ka mangi ta kho manta Tama, ngin saya poi biang sapi ba nyang ti ha ka jing pe jong pi pada kung presiden jong ka ni ka sunjuk ki wahai chnong ka ai ka jing sngo jong pi ba ka ai ka dau ba ka ba pelong ba kan ni ka chnong Juai kan don ha ka ni ka apot ka ba ki don mentah Resbon ba mebon ti nakaleng jong akum presiden sunjuk jing sia ngi nakaleng sunjuk ni
kesenjuk ke penjateli ya ki darbar chenong bedan hasor juai sebagai ki main aims and objective ki jangka ki dai ban ra ya ka khoit ke suba ban ra ya ka koit ke khia ban ra ya ka jing sngau thu jingmut na ka wei ke darbar chenong bat ki wei ke darbar chenong bat ki wei khang ba ninla ban ra ya ka shong suk shong sign hasor juai te kumbi pila yo ba neliang ka municipal board ka claim kit chu igi nyut ni ying sem ngi ye wi hat but kini ke jing bam la kit chu igi nyut ngi ying sem ngi ye wi hat kala penlong kala dan ke jing sma ke jing utung haying sem bat haye wa hat te kini kala kta shbun ni ka kot ka kya tingi kumgi rang basunong hasor juai gila persang mani kendo ya ka juai municipal board ya ka district administration nrai ni ki por ngila ikendo kam saiso te ngi nagaliang jong sduk iba stang away galat bangin yach sa ka high court badan buram ni file PIL how aga neutrik dong new bna April kanang bangin yo ya ka jing bisara te hadin bangi la file lagi PL nama ngi kum gi nong shong shong hajwai ngi don kam ngi don hok ban yo ka jing khoi ka jing suba ngi don hok ban yo ka kot ka khia te dai na kata kadau ngi file lagi PIL nama kum pilati bi ka juai dai ka district headquarter but kisah ong ba ka juai dai gi yit kmi jong ga rilom jantia saba kibon gi nong shang shnong ne keleng ga rilom jentia bat ni giwe je ka giwan ban ka mai spa hasor juai but kiwan nrei leda ka longum ne gi nyut ka nesa hajuai te ka la ban kta ye ka koi ka khia ga jongki te kata ka dau bangi ne keleng sunjuk iman se ban file da ka PL kanang ba neliang ka sarkar le neliang ka Joint Municipal Board kedai ban wat kilat gelinti ban kinno igine ginyut tak boleh shibun ma tementangin point sa siya iba reading but reading la sau post na mentamo la sau post nam ba kila yo ya kani ka jaka ha menggejai ban ya bread yo nyut kumbai la bandap imam ne ba kaladon ka jingya soy happening jong ka GMB bat ka DC te kumno ba bat balai ba kala long ba kimla syuken bakin berat kata jaka long nadu syua bakan non gaji ambiru kani ga jaka ham ngejai kila yo ban berat yo nyut dan nadu nadu bakalami sakani gaji ambi pada kaladon kata agreement la ni ka soskular ke ba biang babit hendai menta pada balai bah bala biang ka soskular eru kimla ban berat hakati ga jaka kubli shibun ma mebon hai ko bede berkata ke jengkeli ke jong pi belai long ke JMB la ni ke Jawai Municipal Board kam la suban penting ban bread ya kinyut apa mengejai kat kum ke agreement ke don ha ke arhajar khat new ha peding jong ke JMB bat ke JHDC ketu ke jeka kala don 0.9 hektar ke bala ai da ke JHDC sya ke Jawai Municipal Board ha ke ban bread ya kini gi nyut ki bai pelang kibayo pan pelang na jawai ti ke problem kalong kum ne namar kibriu ngamla ban ong ba ngidang sadin kibriu kel start ipi ti kedau ba kalong ba namar ba ke ni ke JMB kamla ban but ya ki kendon dan ni ki rule kat kum bala peta da ka ain kumbangitip ya ka solid waste management arhajar rules arhajar khatnreu mchuang la don ya ka solid waste management rules arhajar te hedin kata ngila kila revise ba kila penshna biang bala amen ni ka arhajar khatnreu de kibriu kini kinong persya ngisang tho ke jing hajwai ka long bashar khe namar ke jing namar bor ke sorjwai ke de ke jaka ke balong kum ka model yang hi po jantia bak ha kanu kunu kurukom ha ka jingkhuj jingplia lani ha kanu kunu kurukom
bat ka jing mentalong ba ngimyo shu la ni kimyo shu ban bread ya kite ki nyut ha kite jaga ketika jaka kumbanga onga ban piang sa sin ke dauba na marba ke JMB ke diga failure la ni ke jing bemla jong kan ke Juwai municipal board ban board ya ki kendon kumbala pta lengba ke ni ke rules ar hajar khat nriu solid waste management rules ar hajar khat nriu te kum balengi poja ke ni ke bentang aku ban poi kendiat ke history jong kan ni ke SMB ma sakani ka krom bread ya kini ki nyut tiga nongkong hingi tip ba na do khat khandai spa khandai punriu kala don ka wei ka petition ka ba file da ka Amitra H Patel hapo Supreme Court ha ka bade bat ka solid waste management ti ha ka tu ka por mar ka ni ka problem la ni ka jing ka don lut ya baro ki benta jong kari India Khamtam haki metro city kumki Bombay, Delhi, Kolkata, ki Chennai, Bangalore. Ti hadin ka tu ka por ba ka Supreme Court kala simkhia ye gane. Ti ha ka hajar part kala don ye gane ka solid waste management rules. Coba bangan poin tu nakata ka daw hadin ka hajar ka saupat ka Supreme Court kala ai ya ka order check NGT ban monitor ya kini ka solid waste management rules. Ti harus ka sau nakata ka daw ka GT mta ka don ya ka jingit kle. Ya ka ban bat la ni ban monitor ya ka jing nyat jong ki cities la ni kini ki municipal boards ki baper ha ka badi kumno ban penyat la ni ban pelang ya ki nyut. Ti balengi poi mentapat ngilap ba hapado hapo ka jela ka jongi haslong bat hado hajawai ti kini ke JMB ke Juwai municipal board kam la ban board ya kitu ki kendon namar ba kam la ban board ya kitu ki kendon ki bala buang tu na kata kadau kedon ke jingi ki bat kedon ke jingi persya na ki we ki snong ro kata ke de ke dau ba bakim la syu ban bread ha ketu ke jaka ke bekot mengkejai ta boleh mak ladang ipet mo ya kani ka habaki form ya kani ka municipal board bun sin hi kidiban biang katok katar kidiban biang ki kot kisla kidiban biang ya ka jakabrat hendai habangi ya kani ka rukom rukom tar bagaju ka rukom seng ya kani ka Juwai municipal board mo ikum bala seng ha ka rukom ka bakerke ha bala susoi kerke hatu kadang kanu kata ka political agenda hadin jong kani ba laseng kerki ya kata klam da perkhat ya ki nong snong bat klam da perkhat ya ka kaban saja hadin ke jingwan ra ya ka municipal Juwai house name khat khandai spa khandai phon riu kolong kum bawan uto o tha nang te na sen beneng one half second dew namar ba dan ba post new Juwai bawan pan ya kata ke municipal Juwai hak itu ke por dang penyaj da ke dis council ki khotika ke town committee hak kita ke por dan problem henry wat UMLE hak itu ke por da ka bapuram ya ke kasteng jong proposal asi lalu kapan pa ya kasteng jong kadau bu rem election ha khat kandai spa kandai pa pra ka de ka issue jong ke municipal that is politics henry ke jeng wan jong ke municipal mdon ke wero ka snong ka ba wan ra ya ke jeng dawa na ka sarkar ban ai municipal ya ke nong snong balai namar ba ka de ke allergic ya ke nong snong jong ke resign dia namar ba lawan ke municipal kan don baik ke tax pikan mau ha ka pot ke nang ba ka tingel dai ka tax balai ba wan ra ada ka service fee ban kit ya ke nyot nagi jakas nagi snong ke babon nagi yeng ke sem dai na kata kadau tahan rai ngangam la ban modur ba kumno kene ka municipal ka function ha Juwai namar ke election ro mlaban kondok dan ward commissioner kila amot ban nominate fail tahan rai ka wehi ka mga pet ba ka de ka ding sako ka de complete failure on the part of Juwai Municipal Board
Balai. Sipang la penyai dau Deputy Commissioner jangka. Giant Hill District hang tu kapor. Hanrai hagi ni kendiat sengi berada wan ra sendon do chairman ke municipal board. Kalau along kum custom bling block. Ya ke rukam penyat ya ke juai municipal board. Teman tala wan do we. Tangam tip yo selesai wan bat so we. Nama balai bakam dan kata ka jing thok jing tar kum ba pi ong ma pi. Hanrai ngapet. Ka jing bakala. Hakan ni kapor. Mula katu ka cakah mang kejai kadai ka jong ka Giant Hill Alternative Council. Kia sign ya ka MOU. Tip kan do post name Life House name kia sign ya ka MOU. Hanrai hawar ya kan nyo. Dan kan no name no la sa bet. Balai ba ka municipal ka klem yat kat kam ki kendon. Bala yete ha ka tu ka MOU. Tahan rai balai mo. Ha ka we ka liang ngabo da ka jingkeli ya kito ke nong song klong ke basang sito. Hala de site burom ya ka to ke MOU ba phila ya site. But the one na join municipal board but na government ban implement ya kito ke jing yete kular ki badon ha ka to ka dulir ba kila ya site. Handai lem kom ta. Ngadong i phi ka snong joy ha ki yeng kisem ki khot ki subah. Namar manta kinong song ki hak adjust. Lagi don ki jaka sepentor ki ti de ki tliu. Lai tret namar ba mbansi tang ba. Ka service fee hak siu man lagi banai cha ka office jong ka dar bal snong bat cha municipal board. Dan hok mo ka municipal board manta ban kalek ya ka to ka service fee na kinong song ki badan ha joy. Ngom kumti. Ba kidam ki belai kisim. Bada ya ka slong. Hanrai ka jingpang. Kan kta ya ka slong joai. Kan kta ya ka slong joai, mdai bang kta tang ya ka slong joai. Ya baro. Kinong slong ki badan. Ki ba one day ki buat kamaja po ha kito ki hiu ki hat. Te ngan sapoi sadit pan kran pat jaga wei pat ka benta. Jong ki political leader of the day. Ka ai ka kamram ka jong ki. Tama ngin saya poi Syekh Ahmad ya kata mo. Ti menta ngan kli ba nyang ti. Kum balai benrap imam mentan haka artik jong ujemang ha au news 6. La thung dau governor jong kajala la ni ulat jong kajala. Ya uba la suki la kyang. Kumu chairman badai ban pej man kmi ya ka juai municipal board. Hatu kani ka jingthung ya uba la suki la kyang ro kalong ka ka badan hidden political agenda. Lani kadai bala thongi u namar ba u badai kmi baro shikata umla ban penbet penbiang kat kum ka jing ka karukom terekam ka ba udai ban tere ha ka juai municipal board. Ka jing idai bat ka jing appoint yo chairman batamai. Nong tarai bro la itu bi ka election ka ajan. Te negaliang gi political party pisngo toi ba de betung. Yo no baki sngo bit. Tarai katai ban ra ya kata ka jing pisngo toi in mata election. Te gejing sha ba leso de wai negirang ba snong. Ba kit kia ba ha sunjuk ba snong. Te menta pa la don cha JMB. Tengam te pedok kan no la ban le ai kata ka ba ngi kum sunjuk ni dawa. Te dai katai nama haduk mentang pak no bat nong nama udang si join nang menta dang ci tio atio. Te kata kedai ka nama uyo kedai ka political appointee. Te kedai katai jan ka politics. Ma mene pila benrap ru khandiat sepang ba pila hab bandet da ka PIL mo. Balai ba la hab bandet hadu da ka PIL. Balai hab sim da hab let sha ka yeng ka syari na benta jong kania. Kumbang ala ong himene. Ba hadin baga juai municipal board. Kamla syuban kit yiginyut na yeng sam. Na kiyau gi hat. Kala pemi ke jing sma ke jing utung. Te kene ka kata sibun ya ka koi ka kia jong ginong syong snong ha juai. Bat kiwai bawan se juai. Nama ngi ko to por ngi file PL ngi la ilepa ba kandon ke jing kata ka ba serkai ba. Ma kumbing ngi la sakhi hakine ki singi bajur slap.
Kini ke jebok jeban barok ke lak tuj sekewak mentudu. Kewak mentudu jing sia kedai kewak kebangi kain kentang bah. Kedai kewak ke baai umbam umdi ya senong juai. Bat kedai kewak ke baai ya ki hali. Naduk nam pentornain seduk sepentor wak. Bat ke gini kewak mentudu dai kewak ke ba paunam. Ke ba habarok selentar jong ne kewak. Kidan ki jaka ki be internet. Ki dai ki tourist spot. Ki beriu ne kaleng ke jela ki sejuan. Sekini ki rodwa jong wak mentudu badai ki jaka ki internet but kedai ro gwa ke ba bun bahag jai dok kha ba bun jat ke ba atrak bahag nong khwai dok kha ki tidai ne kata kadau leda gene ke jabok jaban ke tut kumni sega rodwa mentudu ke banengkong ki nong senang ki dan hag jingma ki laban yo ki jingpang jing stom ki ba bun jat nang ta ka kata ru ye ka scenic beauty ke jing internet jong ne ko wa lo nak ta ki hali ki pentor ki sak ta ba namang ila yo I hau ne slap namai mai dan dai wen ngi nong rap se pentor wa mo ti ne ila I trai la ti ba kum no jing sak ta hau ne slap na ki ne je bo je ban ka kata sibun dai na kata kata ngla I lepa tingi man se ban file ke PL kanang ban ke liang ka sarkar ban simkia ban neliang ke high court ro terangin yo hi ya ke jing besar ba hak Tak boleh sibun ma. Ba war. Te ha usnam ayu la file ya kanika PIL ba kat kum ka jing ngotu jing ngilai I ba kila don kat tu kat ni ki setting ha ka code. Tang ba haduk mental ngim padi I ya kanu karai na ka code ka ba lani ba la terikam. Ngi I kirai tang bang ngim padi I pada kata karai bakan terikam. Dia balik ke long kumta. Kata ke dia jing keli long ke ba ni syai keli bahaman kepor. Nong kong hingan jubab ya kata ke long ba beli kat ketu jing hapo jawai ngi hab de chikakut. Namar ke kamram hi ke dia jongki nong khmat ke jongi ba ke sarkar. Kakut kamdi ke ba monitor ban page ya ki jebok ke badan hapo so jawai. Kakut ke dia man bisar ya ki babut ya ke ain. Nak kata kadau naduk ki arhajar hadu arza khat ndriu wat kas pemkut ma ban biang sen kala ai ya ka NGT ya ka bor arza ka sau ban pit ban monitor baki state government ki bud ni em ya ki rules yupi nang ta kadau ba ki bud em ya ki rules hendrek e ka bangilap hadu menta ba ki state government kimbut ya ki rules ki ba penyaj kat kum ki ba ai kat kum ketuka solid waste management ha ka ban takel ni ban yada ya ke mariang bat ya kibriu lengba kini ki garbage ti ke dau hi ke long ba ke failure ke jingli jong phi ngan I straight forward ke long ke failure ke deka ke bam chimkhia na ka sarkar hendre ke e ke bam mentaru ya ke ni ke kam ke solid waste management rules ka ni ke kes haduk mentarang don hapo NGT namar lalap ya ke weru ke order ke NGT kala ai ha khatwe ha November 2000 kala ai ya ke order sha ke state government jongiru lengba ke chief secretary baki ki de ban ai ke reports ha ke kumnu ki tackle le ki issue ke by de ba kanika solid waste management tinga try ke ju hi ki issue ke ba ki senjuk kermak syong kelit ke high court ba ke ju ki issue ke NGT menta kadang monitor kemut nga ke ikang ma ko ban ong ba khanang ba kan pensuk ya ki senjuk kadang ba sonong ki ban hapo joy ki ban ai ya ke we ke jing tho sha ke NGT bat lengba bat ko piru sha ke chief secretary namar ha ka arpu tarik ubna September 2000 ke state government jongi lani lengba chief secretary ke dia ban reply no sha NGT ha ke bade batakel ya kini ki barok ki waste management I think it's kalong ko ba biang ba nga ai kum ba ajing mut ipi pin tho ajing tho ru ba pha sha NGT bat lengba ka chief secretary namar ka chief secretary ke dia ban apia lengba ke video conference khmat jong NGT hak arpeu turuk bena September 2000 Tak boleh sibun. Ma, nilai I kumba pila ong mo ngi I assembly ru ba la wanra ya kanika issue hak assembly mentau senam. Bangilai I ba ya unong mi khmat hi uang ba uang betang kata ka wei kesenten man la ba ngi wanra ya kanika issue it will be removed.
Te man la kapol on it will be removed. Dai hadu menta kampat don kanu kata ka sinjam ka bala shim shisha da ka sorkar. Te ladangi kami menta ki katu kat ni sngi ni sham shisha ba ya kita kinyut la remove. Tangba hatu kita kinyut ki la remove shisha la yo jaka bread la ni kita kinyut la shulit bread tu sini stu ne kita kinyut ki jak se ke jawab jong minister in charge jong ke urban affair. Hakato ke assembly baru CEO la 2 menit juai karbet ya ka assembly session Maria kali hakajo kas manta kas ni jawab kajo next day ro jawab kajo dan rai kilat kalek ya kito ki nyut da ki yau tangba naginong song pat te hadu menta nado ka assembly session hadu menta kito ginyut kidang sa hapo ki kali jong kejuai municipal board kato kedai kebut jong ki officer bagi ajing mut ya minister ban jubab ban thok ya ka assembly ban thok ya paita toh onda gilakat la biak hanrai kena sa mane dang i bagi don ki kali tang ba ka we ka bangam pala ban ngau tho balai ba ka district administration juai municipal board bat ka urban affair ban minister balai ki phak khat ya ka nyut ha ka permit balai naman ngi kat kum ka jengat ki jongi kum khon niam tre mo kamai ya ka hok le haba shit kasni kono ka kam kabala kata ya ka jai benriu hanrai kani ka ong la parsa ya ka mon jong ublai ubangi ngai nga mantangan o kumba ajeng mut i ma mawar mo banto sa ke NGT nagi sunjuk kerang ba sino ki file case balai file nga iba mata makhalia kakot ka kamlong halor bada ka jing kermen ba kakot kan ai ka direction henry kat kumbang apat ka jing ya jong kene ka case mata tharai kan sapoi ka por baga honorable high court kan hap thung da supervisor officer ban pet namar ba kini kinang mikmat mata ke election kala don hajan mata ngam tip kin de yu ta sakawe kumba ajung mo diba henry mantala ngin tho sa ke NGT suppose taba haba ke NGT kala ai ke instruction ban beret ya kinyut cha kito ki abandon mining area kito ki tliu kala ai ta haba kum ta ladang tho sa ka high court ngin tho sa ka NGT kajeng persahabat ha ka elaka setengah kala long persahabat ya ka NGT kumulaya mo mde ba ya alku henry nga sukran ya ka bangai i tementa haba kito ki abandon mining area kidon hakalang kita ka jong ka is jantia habas jantia kidon henry hajwai pat don deyo henry ngong ba imat baka jeng bakala ka don na ka municipal bak naganong penyai hanging sa swaban like beret sa kito ki abandon mining area mde ban ya science scholar ban uno individual la dai ban involved de ka senong ban persngau tho yaki hanrai pikran persngau tho that is no awareness yaki bro bikin nong conscious ya kata namar ba ladam pendap da kato kanyut pat kato kan hliu kan ne sa kam to kadon pat kejing ma ya kito kijaka kito kitai ngada ka buburom ya para panelis hakan ne kapor la dai panjai da kalenti ka bakam jep mde bangong bangan kan is ka problem hajwai ka pat chitom pat sakisnong kataro ngamla ban padem ngin dia biang lang kum kinong song snong kum ki peru ke balai lot ki ba ubalai ula ailat yang bangin im hakan ne ka snong ka basok ka basai hanrai habangi dan problem hajwai ya ka garbage issue
Ngidawa ya ka solid waste management. Penban wanra penban hatura. Kai kani. Haba hatura kempat yaki. Dan problem hajwai next pat hakasi. Balai. Ko kinang nikmat badan buram. Berkat bahaya kani. Mentah. Ke problem kadan hajwai. Next kan dia hakasi. Habalok kita. Namar ba ngoong. Ke garbage. Kanyut. Kadai ke headache lane ke problem jong ki urban area. Ta ngataray ka po kan po hi. Sanok kandong lo kan bo ginong song snang. They will face the same problem. Tang ba? Ya kan ne ka kam ngoong ba. Kapha ba nakaliang ginong penyat. Kin presngau thoi ginong song snang. Langkat. Bat ki guideline jong ke entity klem violate ya kano norms kabaka kalaboda. Hata mangin saya po ibiang sapi sa kandidat por. Manyang ti kumba laban rap ima mentan yang ka sorkar kala ra ya kan ka refuse kala sedang men pentrekam ya kan refuse derive fuel lane lani ka waste to fuel plan hatura ya ha ka ba ya kini ki jabo jaban on sa ra sya kan ka karkhana balkin sa penkala sya ka ka baki breu ki lapan penon kam kum ki fuel kum ki umpniang ya imo te ke jung sngo jung pi ba haba pi pila ekhi menta la arsenam ya ka ka ba ka jowai ka dei hok banyo ka jantia ka dei banyo menta la ra no ya kani ka waste management plan ka balalong world class namari kin ya kani kila shim ya ki bala la betha bala ayu de ki scientist ha Singapore te ka jung sngo jung pi halor kani hatu ka ni ka jingra satura kadon ka jingle politics ka bashar khai bha ne kalong ka bakumno ba memang kerja dai bat kene ngi kum kesenjuk kum ba filatip ba asnam ngi yakhi nam ta kene nyot ngi la khang kisnong la khang gi yew gi hat ngi la yaj procession la ra gi plakat Kandian method. sibun gi station ngin le khnang ba sarkar kan tip yi kene ke jing kwa ke jangi hasor juai ndai kum pi ong ba ngi kum gi sor joy ni dan ni kata jing sneu yamrem yang ke ba hato la asnem yeki ndai kensan ke mi kata projek sha turah jing sha le de bagi rah shillong ke dai ke state capital ngim sneu ai nama ke dai ke state capital ndai habangi yeki ni pen sneu cek sarkar ki agitation ki babonjaj ndai kensan ke mi kata ke projek bagi la ra cha turah tekeni te ladai ka politics ka ba filasno toi ba chief minister deu nagaro unrai se chnong lajang te ngi kumgi kasi jantia ngimla ban le ai te ngi dan hikata ka jinsngeu yamrem yang hatu pisngo ba ka dauba hi ba kini ki jalong kalong namar ba kini ki minister kasi jungi kide ki bamdon ya kata ka jing nang jing start ka babiang banyak tackle ne kumno kata kedai gowai nama jingsha gi banai February March ngine leng sejuk ngi ku ahi bani kendo yo urban minister ngila lambau local MLA ngila abu appointment ngi ndai wat la da bu appointment ngila lech sing jong u ngila wan ndai mtip nagai ge daw uklem yo bani kendo ying tangi ngila ab haden kasan apa minute iklem kendo ngil pai na sieng jingsha ke jing kwa jangi bani kendo yu ban ya keren ya ke development ke ba urban hasor juai sibun ge ge mdai tangi gunyot wat ki wei gi development ke surok ke jing kham ngia gi bon gi ge namata ka ke jing development ya ke sor juai ndai ke dei kata ke ba piong ba imat ki minister jangi kim chimkia hachnong lejong tengin le gumno tengin nang liang sejuk ngi pen pau ya kata kejing persya kan ba ki kuminang mikmat ki klem sim kia ya ai ka ba kisnong ki diman khule shibon ma ba war kumba la banrap mane I mamo la don hagini ki khandiat tayo bana ngilai I ba la don way u
usam lang ba balawan chakmat ban ay kata ka abandon pulpit lani bala ay kata ka tliu dawyong ka bam penon kamshu ban brat ya kata ka nyut kanyer bat na ka NGT ru kala batha ba onle kumta hendai na ka setengah elaka pada kala persya bat kumjuru na kini ki environmentalist mo ki bala dan ka tu kan ni gidan ki ba di professor haniha skul bat nihu ki bala persya ya kata ki baong ba lada berat ya kani kanyut kanyer hang tu kala ban kata ya ke umbam umdi kabalong kabadon chalor kendo baru kala ban kata ya ke umbam umdi kabadon hapok ke kendo te hakaba ya dei ba kata hadu katnu tharai lada kata kalong ka basisha hatu ka NGT kabala long kum kata ka central body Great Tribunal. ka long ka kasu kentu lamwer mo ya kini ki nong song snong bakin brat no yu taw nyut hangta bat lada pi mane pi ong ba ngin appeal sya ka NGT jing sya klam appeal du ka NGT kala dap ong de klam appeal ka NGT kala dap ta kelet te ha kanu karukom ka chong khia kata ka appeal ha ba klam appeal du kala dap bata lupa nong kong hi kum ketu jing keli jong phi bat ngaban rap ya ketu jing ong jong ba ai ma salam ba hadin ketu jing jia ke ba shirke ke long ki garbage ke ba bun ba ki benai le benai mo lai benai ki don hapo so jawai ke quantity jong itu ke long ke ba bun ba te kensan yo i na wen somla o ba mi shkmat ban ya rap ya kini jing ke objektif ni jing thmu jong somla ngangai ro ngimdon kanu jing penrem mar iwat dila dang adon kalat ngakwa bani rap namar ngimla ban ong bang im syakhliat klem ke jawai ngi deban imlang den bani rap iwe kowe ke benta bas ngumpang ma la lim sotonat ba ke jing ong ma salam long ba wat bangi kwa pan bread iki nyum de bangi bread na jawai bat kenjanjar ki we that's a good point hakta ke rukom ba kejingmi jong usamla ban sanya ke tu memorandum dan ni agreement bat ka municipal board ka long ba bakla ho ngimla ban ong ba baro obreu untip ya ka ain dan untip ya ki kendon hende ka municipal board ka mislead ya utu obreu ka mislead bi namar ka garbage ka long kumne na ka rules ngla don la implement lut baro ka tu ka rules ngla don SWM solid waste management but kejingle habaki banra na ko we chukwe jaka menta ka tu mde ka nyut ne mde ki jabok ke bakhendiat bi ki de babun banra e gitu ki de ban yo ya ka approval now district magistrate ke rules kala klen ke chai ba district magistrate de ban yo ya ka de ban ai ya ka approval ban ai hadin kata ka state pollution control board pat kan lej page ya ka to ka jaka hatu ka bid ne em ban bread ya kini ki nyut harin ketapat ba kini kinyut ngana example kumpajik temu jong samla na jawai banra ban bret no ki hapo elaka setengah tekat ke bala jia bele ke mi ke jing yaki ke jing persya na marba ke agreement ke long ba tang hapding jong u samla bat ka municipal board te ki rules baro kila ya light bat kening am tip yo lesik ki kwa ban mislead ne hakano ko dur ke temu jong ka jawai municipal board ya usamla henry bat nga ong ba lada ka jia syakum batmu the consequence would be very bad ya ka municipal board but ya untuk usamla marbale ke baar pat ngan poin syak tu ke benta ba ong ba ka NGT nga satu pisau tu ya ka poin ke jing om salam ba ke NGT kala peta pik ni don ya ka ni ka Meghalaya Environment Restoration Protection Fund MEPRF ya kan ika fund kadon kepisah hang tu dak kelur idon haduk di gilas pak kelur ha tu ha u benai ngam kemau bahara ha u snem arza kendai keni ka fund ke lengba ke approval jong NGT kila batai kumno ban recover kumno ban tap no ya kitu gi kating doyong lani ki exhausted kini ki exhausted coal pit NGT kala hang tu pat kum ketu ke rules ke MEPRF kala batai kumnu ban le ban khang gitu hadin pat ke revise biang ka hau abnai agas ar hajar arpeu ki revise ya gani ka MPRF fund ti kumnu ban le kini ha ka paragraph 7
ke paragraf ke bahnyo subparagraf D bat ke C ke kran sai kuno ban le yakini ki krem duyong nongkong hi ke ong ba kenu ke jing bret le ke jing tap yakini ki krem duyong kam de bang ta ya ke jing ko jing khe jong ki breu bat kam de bang ta ya ka environment ke benta ke D pat ke ong ba le da pi kenu ba pi recover le ni pi tap ya le ni pi tlep no ya ke ni ka ting duyong kam de bang ta ke de ban long ba yo le si la ha ki future ha kalaway ngila ban penong kambiang temunta ladangi bret ya kini kunut pok keting doyong kemut ngila ya light ya kata guidelines ke bala I approve da ke NGT atau bang mun clear pi kan ni kata ka soskular kata ka MOU ke bala sign da utau samla but ka JMB kalong ka bakumno hatu ha kata ka soskular la donru ne ba on construction dan da ka solid waste management plan ha katu ka jaka jong ne de banchu bread ben kata ka de jingkeli ke ba ngi borok ngi di bantip pi ka ya ka agreement ngi yo ra ngi de ngade na elaka kunil ka bakai ngamtip ke elaka ro kam yo ra udisi ro yo ra ka agreement hende ke de ke private person but ayu nang do concern ke e ke bangil ke pelong concern ngi hatu ke jingdet nyu ke long em kat kum ke rules solid waste management kata bi tementah ke jing temu ke jing song tho jing temu kumut deban bret be hapok nga thli duyong to mentah ke ni ke thli duyong hadin bang yo igo ko bor ketu ke keting ka don hash nong la mersiang kam de snong usamla ude na ka snong la meliang but ke keting don ha la mersiang te la mersiang ke de ha ke jurisdiction jong la mersiang ke la mersiang ke deban I ya ke NOC bat ke ilaka ke deban don ta DC nang ta ke state pollution nang ta kin salak ban le bar ke ke benta haba dispose ya ki solid waste management ke benta ke benong kong tam ki depan don ya ke segregation ke long ban kuno ban split ya ki waste yukin ki ki garbage ya kataken saka way mo shwa ba ka ilaka setengah kan persya kan ni hatu kaladon am kademan banyo ya kata ka memorandum ba kenang ba ke elaka kan yo ban pej ba kaladon em kata ka plan ban bu ya kan ka solid waste management hang ta pe kalong kum ne ba ngi ngim tip ngi ne kaliang elaka ngatrai udoloy ru tip disiru tip hendeng yo ibe ku bodon bok baki don ki social media ngi yo ileng baki social media bat ngitip ba kadon kata hendeng tip nang kata dah hatu kus ngi ki wan ban mu ban bread te ngila ying persya no ngi ong him sya e kane te pun kumba pensukun mau ha usnem arphuwero 2021 ka don ke we ka jingjia baki wan bread no ha pok ke we ka ketinghi akatu ka daw don bok baki don ki briu ki bioi bat ki likhang no ki te immediately ngina ka liang ke elaka ngili ibu ya ka court shau DC ong kenu ka ba pi thmu mde bangi persya mde kenu jing thmu jong pi ki de ban ai ban yo ya ka jing menjur na ke elaka ban longkat kum ka ain kata te kum ta tengin paino shakmat sasha ma kumba PE bai ba hang ni ha jantia tang nak daw jong kani ka garbage ru shibun ki political issues kilas dang ban mi pau kilas dang ban expose but kumta namar ke election ru kalajan ni suthu ba kadon kanu kadon kata ka jingle politics danu hatu kani ka jing bomla ban nitrikam jong ka ilaka jong samla jong ki nong snong jong karat bat kumta jong kini gi wahet snong baro bali kamla bandon kata ka jing lang hatu nang no kadang kata ka influence jong ka politics ka bakhanglat menle kumta nga kajing perkat jong kabang i ba nakaliang jong o minister in charge ya ka urban affair si phang ulai tho yangi lai o jakang ta hagawai pat kaski ulai tho la yo angta kibon tuli ke jaka ba o ulai tho imat kadon ka hapo kani ka urban affair galak bandon kosong pisah ka ba he ka ba galak bandon kumbaki rokom trekam yo ki mata ka de ka percentage mo galak bandon kum kataro namar ba ngapat kini he ki pressure group kini ki ba yadon bantaban persa onda ki la tip bala thit la pen ba hang ta ki persa balai
emat bagi claim in bol ha kata Hmm. kajeng ya perkat ngang ong menta baik lada kino ki pressure group lene ki NGO lene kanong mikmat ki badan benta ban persya ya kene ke garbage ka menta o balay on namat Hmm. namar ba lada kajuai menta kan yo jengpang ka basya kai Hmm. kini baro they are accountable kat kum ba kalong menta nga apa kum ba ong mane mo pasade but ba nominate yaw to u chairman municipal Hmm. kanero kane ka political agenda jong minister Hmm. political agenda jadi kito ki baro ka jeng persang jong u kita nga menta nga bo ha khamat nga ong dagarpat ya ki MLA ya kinong mi khamat ki badan hajan jahil kinong mi khamat ki badan hakasihil lada pinang dam ka session sakaway swab pin pe poi sopai ba perkat ya kani ka kam ka bakta ya ka snong juai bat ka selong ro ngapet sa sibana arapanai kan sakta balai namar ba lada phi menta phi perkat ya ka personal gain ka jong phi pinpat lada kan ni ka garbage kan ne hang ni phi khaprit pitting yo pin rem election nga ngam tip daga no pat kalantingan kra nga ngapat nga karpat ya ginong song nga yaro ya ginong song jong ka song juai na do no jong nga habang nga tho yi jing tho ki ai khu blei nga ki ai man sim nga kajing lui kajing sida jong kinong song bam don kata kajing yayap kajing yaman sao ha pedeng kinong song bat ka municipal bo ngapet ba kapoy kan sapoy kapor kan sapoy ba unong song un sa ai jing sneng yakini ki badan kiti ha kan ni kakam nga ngabo kajing karpat ya presiden jong kesunjuk kirang ba snong na they immediately ban khotno ya ka public rally bangin ya kren ya tai ya kani ke issue ka bamanta ngila ban khang no ya ka snong juai baro sipenai lani hadlo ban khang ro ya ka election namar ba kani kan lada ki khon ki siu jongi la sai si kin yo apang na kani ka garbage da ka bapurom ya o advocate jongi ba wa wat sa setengah kan kata baro ki adjacent area jong ka snong juai ni ka disease kan spread lada ni aimon ya kinong may khamat ki pamanta are lalpat sonong may khamat pa sa juai po pali isnay ako ikaliya ha mata urban affair minister lakajong galinti home minister lakajong galinti social welfare lakajong galinti ki badan juai Tama sa kaway mo ka jingkali ko am bu ipi kumba phi la banrap hi mene ba kawa mentuduhi kalong kata kawa ka ba piju ya panko ar lai sin ha ka shisnam bat kawa mentudu kalong kata hi ka sus ba ki breu jong ka jawai bat ki ba markap ki la banyo ya kata ka umbandi de ka ega jing sngo jong phi pada haba ka ni ka elaka sutengah ka persya ya ka jing berat ya kita kinyot ha kita kitliu do yong hakaba 4 don sus kadba menta kuma pi nakadaw jong slab kita kinyut kinyar bar khot kila tut lo chawa mentudu kila penjabo bat kibriu menta kila hab bandi ya kata ku kabala don kita gijabo jaban kai gajing sngo jong pi halo kata hatu om demo ban sya ban berat ya kita kinyut temporary ha gitu ki kulpit ya mentahi ha kapor badang slab nga ong menta haba kawan kan we slap kawan ko he Mday ba kito ginyot ki badal hayaw ngilay berat sama tulo. No. Kito ginyot ki ba kakit ka kawa amatro day kito ki bad element. Ki ba wanda ki kali kilay berat ha kito ginur anda kalawan uslap lakit ikato. Tenga rong amanta ba kung bakata ka jingkali ba fikali namar ba ka mentro ka day ka sos ka bangum di bat karep karyak. Kajongi. Menta Bada dia kena uslap ngilai menta
hakini ki on the side of the riverbed mo kita karep la istang kita ki kita kita bawa jaban ki padan kita ki try handi mat ke jongar ka dan haron mungkin hapelang to kam debu nak kata kenyut na bar ba ki betul ke la long conscious ban beret ya kenyut hakito ki open space kam tam haki la kuntang nagaliang ka sendat ka la kuntang jang ka dei daliang ka river matru kibru kem dano de ban beret ya kenyut hakato dasa ka be ka jingkali ba piong but temporarily ban beret ya kenyut hakito ki abandon mining area nga kerpat ya ba lo kisno ki badon ki tliu daw yok la le ban beret na marba kane kanam kata yak umba mom di na marba kam de ko sus ba kami nang to wala da ka ga wan na gatuk tliu yung is harmful for them na mar kana dan rapa kata ka iron hang to kabama what has nong tuaro pitip habaki test yang kane ko ka bami hang te ha wa klawan tang kabawan naga lom jing tet kadon net kejing duna tawat yakini ke bamanta ong ba 4 don kilam di so ya kito kilam padan kami kito ke balai mo para nong snong padan boram perkat asin ya kene kanang bangin yasuk namar kanam ka kene kejing pang kanam kta ya kajan hil si barok kawe ta kublai shibun ma ti da katu ka jingya tai ba jingya ther ngila poi sha ka bakut jong kani ka program jong i men takasngi ha ka ba ya dei bat ka garbage politics hajwai ka jinggan tu nangihi kalong ba baro kinong song kidei kiban wan shakman kiban ya snguthu kidei ban ya wat banya hala ka jong hi kanong rem ba hala ka jong kata ka bor wat banya na kibreu ki bakam syampang wat bot lamwer ye kibreu ki basu batai kumni kumtai bat phila ba phin imsuk imsan tang lada phila banya trailang bat phila banya im kum kawei ka jat banreu bat kawei ka nongrem kata kalong kaban im ha ka jaka ka bakhut basuba bat ka jaka ka balat na ki jingpang kiba harukom tikum tang ila poisha ka bakut na kani program jongi ngade mebon ling doar na didi meghalya kublai shibun ngin sai syam yang bat phila syam tayo hakajuk hi kapor kata kapor san baje kublai shibun ublai unai kerkhu yapi kublai shibun